Dang ha ki khyndiat sngi ka Khasi Student Union KSU South West Khasi Hills District ka la ïoh ban leit jngoh ïa ki skul government ha ka thaiñ Mawkyrwat, la lap artylli ki skul kiba la jot rathai bad la pei bad lap kiba khlem don shuh ïa ki bench bad ki miej bad la lap ruh ha ka thaiñ Mawsynram ïa ki katto katne tylli ki skul kiba long kumjuh khlem da pynbha kiba shu ïeh beiñ. Kumta ka seng ha ka jingïalam u Evans Roy Nongrem uba dei u Secretary ka Education na South West Khasi Hills District ka la leit ïakynduh ïa u Myntri ka tnat Education u Bah Lahkmen Rymbui ba u dei ban shim khia bad pynbha lane pynthymmai ïa kitei ki skul ha ki shnong nongkyndong. U la ong ba ka sorkar kam shym khmih ïa ki skul ha ki nongkyndong namar ka kheiñ tyrang bad kheiñ poh ïa ki skul nongkyndong. Secretary KSU South West. Te kumban shu pynkynmaw na ka liang ka KSU South West District dang ha ki taïew ba la dep la ïoh ban jngoh ki skul lane ban maramot ban ïarap ki skul hapoh ka shnong Nongshluit bad Kynshluit kaba hap hapoh ka Mawsynram. Te bad na ka liang ka seng ha kine ki sngi ka shim sa kawei pat ka sienjam ka long na ka bynta ban leit peit ïa kiwei pat ki skul kiba hap hapoh ka Mawsynram C&RD Block, ka Ranikor bad ka Mawkyrwat. Te ha ka jingshim jong ngi ngi lap ba ki bun tylli ki skul khamtam ha kitei ki thaiñ nongkyndong ba bun ki jingduna ha ka liang ki jingsator, ki bench, ki desk bad kumta ter ter bad ki ïing bad ki jingdonkam ha skul. Te ha ka jingïakynduh jong ngi bad u Education Minister Ma Lahkmen Rymbui u la kular ba ong ba un leit ban repair noh mardor ïa kita ki skul. Bad ngi na ka liang jong ngi ngi ban khia jur ba ki dei ban leit inspect hi ïa kita ki skul khnang ba kin tip ïa kita ki jingjot ki jingpra jong ki skul, tip jong ki nongshong shnong, ki rangbah shnong jong kita ki skul. Ka sorkar ka jingpeit jong ngi kam don phi kata ka jingleit inspect ïa kito ki skul khamtam ki thong nongkyndong. Kawei ka long lehse ba ki lah ban kheiñ ba ki nongkyndong ki nang long kiba bieit, ka daw ki long ki ïeh dien noh ki dei kita. Education Minister ka long ba hadien ba la sanction ïa kita ki scheme bapher bapher ha ka dei ki skul. Ka long ba na ka liang jong ngi ngi shu kyntu ba u dei ban phah na ka liang kino kino ki tnat officer na ban peit ïa ki skul. Ym dei ba ong tang kato ka Kynshluit lane kato ka Nongshluit. Hynrei ïa baroh ki skul kiba don ha ka liang jong ka Mawkyrwat, Mawsynram bad Ranikor Block ba kin leit inspect khnang ba kin tip hi na ka liang jong ki khmat. Skul kiba tang ar kamra ki klas ki don ki government LP school kan, ki don tang ar tylli ki kamra, kaba mut naduh 1 to 5 ka klas. Da dei ba por ba ka rang ka bneng kumne te ki shu pynlong hapar, long ki shu shong pynïaid kumto kan, tang ba shu slap kumto te ki lah shu ban pynlong. Jong ngi kiba sniew kiba jot long ha jingleit peit jong ngi ha kine ki khyndiat taïew kan. Ka long ba ha ki thaiñ Mawkyrwat ngi lap ar tylli ki skul. Ha ki thaiñ Mawsynram ngi lap kawei ar, kumta hi ha ki thaiñ palat ar tylli. Ai bek to jong phi.